Khublei ïa phi iwei pa iwei, khamtam eh ïa ki nongshong shnong jong ka 16 Nongthymmai constituency kaba dei ka MDC constituency jong ngi. Ka kyrteng jong nga ka dei Eric Suer bad nga shong nga sah ha Umpling. Bad mynta ka sngi nga shim ïa kane ka rai ban pyntip salonsar sha phi baroh iwei pa iwei ba ngan mih ban ïakhun ïa kane ka election jied nongmihkhmat sha ka Khasi Hills Autonomous District Council, KHADC, kaba lah ban long ha u snem 2024 kata lada thikna. Ka jaka hi ba ngan ïakhun kan dei beit nangne na Nongthymmai constituency bad ka party ba ngan pynïasoh kan dei ka Khun Hynñiewtrep National Awakening Movement, KHNAM. Ka jingthmu hi jong nga ban ïakhun ïa kane ka election MDC ka long ba ngan don ïa ka mynsiem ban shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew, khamtam eh ban ïa kit ïa bah ïa ka shon ka eh ha kino kino bynta ba u nongshong shnong jong ka constituency u donkam. Ki mat hi kiba ha khmat ba pynlong ïa nga ban aireng ïa kane ka election MDC ka dei kaba ngi hap ban ïada ïa ka ri ka jaitbynriew na ka jingshah tyllep ha kiwei pat ki jaitbynriew kaba lah ban long ka daw bah, kaba ngi lah ban shah khlieh ïa ka kam ka jam, ka khaïi pateng, ka pule puthi bad haduh ka jaka ba ngi sah. Khamtam na bun ngi nong Khasi jong ngi hapoh sor, dei ba bun hi ba dei ba shong wai. Te lada kiwei ki jaitbynriew ki ïa bun shane, ka mut ngi Khasi ngim don jaka shuh shano. Bad kawei, ngin pynkhlaiñ ïa ka KHADC lyngba ka aiñ kaba la khlaiñ, kaba la pynkup bor lyngba ka Sixth Schedule, khnang ba ngi lah ban ïada ïa ka khyndew ka shyiap, ka jinglong kyrpang jong ngi bad ïa ban pynkhlaiñ shuh shuh ïa ka riti dustur kumta ter ter. Bad ym tang kine ki mat kaba nga ïakhun, hynrei dang bun shuh shuh kaba nga la discuss bad ki nongïalam jong ka KHNAM kaba ngi mynta na ka liang jong nga ngam pat kwah ban kren, hynrei ngan ap bad na ka liang jong ka party ba kan pynmih la ka manifesto, khnang ba manifesto jong ka party ngin ïaid trei. Hooid, kan dei ka sien kaba nyngkong ba ngan rung sha ka saiñ hima sima, hynrei kumba shu pyntip, naduh ba nga dang kham khynnah nga la rung ha ki pressure group, wat lada ngam ïoh ban lad ba ngan long u nongïalam, hynrei nga la long pat kita ki nongbud kiba shitrhem ban leit ban bud na bynta ban ïasaid ïa ki issue jong ka jaitbynriew ha kino kino, lada wat lada ngi dei ki nongbud bad haba ngi don ha pressure group ba ngi la ïoh ka jinghikai ba ngin long kita kiba shlur bad ban ïeit ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Bad ka long kaei kaba nga khublei ïa ki suk ba nga la ïoh ban don bynta. Bad kumjuh ruh, nga la don bynta bad bun bun tylli ki kynhun kiba ïatrei mon sngewbha shimet ban ïarap ïa kiba jynjar. Te nga ruh nga wan na ka longïing kaba duna ka ïoh kot, hynrei haba ka mynsiem hi ka don ba ngin ïatrei na bynta ka imlang sahlang, na bynta ka ri ka jaitbynriew, te ngi ïatrei, te ngin ïa pynsngew ïa kata bad nga mynta ka sien ruh ngan ïakhun ïa kane ka election, nga pynpaw ba nga na ka liang jong nga ngam don ei ei, ngam don spah, ngam don phew, ngam don ei ei, wat ba, wat ka party kaba nga ïakhun ruh, ngi ïaleh beit khlem pisa, te ngim tip katno kat eh ba ngan ïakhun ïa kane ka election namar ba ei ei ngim don, hynrei ngin ïakhun bad da ka hok ka sa, da ka hok, ïa, bad da dei ka por hi ngin sa ïa mih, ngin ïa ïaid beit da kjat, ngin ïa rung, ngin ïa kren ïa ki jingdonkam jong ba bun, ngin ïa sngap bad ki jingdonkam, kaei ba constituency ka donkam, bad ngi ngeit ba lyngba ka jingkyrshan jong phi baroh, da ka jingai lem ka kti kamon bad ka jingïeit, ngi lah ban poi sha ka thong. Kane ruh ka kwah kawei ban pynshai balei ma nga jied ban ïakhun na ka seng KHNAM. Kane lehse kan dei ka jingkylli ba bun kin pyrkhat bad ka jubab ka long ba ha ka jingïohi jong nga shimet, ka seng KHNAM ka dei kaba la kha kyrpang na bynta jong ngi u Hynñiewtrep. Bad dei na kane ka daw ba wat tang ka kyrteng ruh phi la sngewthuh shai, ka Khun Hynñiewtrep National Awakening Movement. Bad da kane ka kyrteng, kane ka seng kam lah ban wat tang ban pyrkhat ruh ba kan khwan politics ïa ka Garo Hills. Hooid, kum ka seng saiñ hima lehse kan tlot namar ha ka jingbym don ki nongjop. Hynrei kum uwei na kiba la tip bniah ha ki kot khubor, ki social media, nga lap ba kane ka seng ka trei lynter, ym tang ha ka por election, namar haba nga la rai hi ban ïakhun ïa kane ka MDC election kaba dei kyrpang ban ïada, ban pynneh pynsah, ban kyntiew ïa ka riti dustur bad ka hok longtrai Kirirom ba la ïathuh da ka Kyrnit ba hynriew jong ka Riti Synshar India. Nga sngew dei ba ngan hap ban ïakhun na ka seng kaba don ïa ka nongrim kaba ïada bad pynneh pynsah bad kyntiew thik tang ïa ngi, u Khun Hynñiewtrep.